Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Nakadaw ka jing sa Priang State jong kanyang Jymmang COVID kat kendai. Ka Office jong Additional Deputy Commissioner in charge ka Mairang Civil Subdivision kalabatha babaro ki kali kamay. Kumju rui kali private ha barok kawai ka Mairang Civil Subdivision bakin mi sya surong tang ha kisngi ba ki deban mi kat kum ka jingkut jong ki registration number jong ki kali jong ki kata even lani odd number. Kani ko hukum Pyntreikam Naduh ka Tarik Jymmang arajar arfuai ha ka baki kali ki bekut ha ki number iwai lai san nyo bat kendai kin yo ban mi tang ha kala sngi ublai sngi balang bat ha ka sngi thok dieng kat baki number ki bakut ha unot r saw ndreu phra kin yo ban mi tang ha ka sngi ba r sngi palai bat ha ka sngi sa jan kat ba ha ka sngi ublai pan la sha ban mi ki kali ki bakut ha even number lani odd number.